Kaseng kisamla puli khasi student union kabal penmi perthai ban ai ka jing sekri na ka banta ban tenrong lam ya ka jing e ka bai kendu da ki pai nong song snong jong kari khasi jantia haka ka kubor kentu sik pai ba nong song snong ka jalahi boro koi kala ong ba omlong ban kensting khen kam kai ka klam covid 19 kabla kta om tang e ka koi ka khia henrei ka kam ka jam ka kamai ka ji kayo ka kot ki pai ba nong song snong kham tam bakala shim bobun ki min steam jong ka jai ban riuri pai Habai keren baru presiden kaki SU usamla lambok star marngar. Ulong ke jing sumal setkut ik bapang COVID-19 halaki yang kijongki kadai ke dau ba ke jingnang sapriang jong ke klam COVID-19 hadu ba kana kata sendan ye ke koi kya ka jing tri jing kata kayo ke kot kinong song snong namar na ka jingele ke sarkar banwan rapat dakilat yada kum da ke bakhang dam. Kani asai ngatrai kamdei ka kam kai kalong serius wa ka kam tingi I ha woi pui sunong da ka jing surat ngi karpa pengen ai ka jing terlang ngin but renti ye te kendon ki ba ngila bat pan yaklat ye no khlam manambet yo wei bat de tang hita galat kalenti ba ya ka ba ngila pan penduna ye jing postet na khlam markum kalong mata kam de chu ba ka jelei tang ne por so slong ka kistet por slong ba skui pat distrik ru nomar lada kali khlam kana ye kiu she kiu bat ka jing khangdam kan peteng yulasekan wanra sakui pat kajing ma bat kata kalong kajing yap than ngila ngi sakhi kata kajing jing pat ba rai hukum kene kapor kadai kapor yang ngi ya kabangin ni IT kam dai kapor ngi bin ya kadokti nama kadai kajing kli bat kadai kamram jong wei pui junong snong ya ba ngila kunu bi kon persat ne ka khlam kita hi kidi ki pentang ba kong santam ya ka ba ngi so thu sai la da ngi don ya kajing kli la ngi don ya kajing so thu dia kaba kumnong ila ya bon kon persat na klam klei tang ta kamram joi pui no snong bon shimlang le jong kolong kor pan tenrong ne ka kam hapleng ju kene jing lak shop jong ne ka klam ngai ba ka sarkar I kam dor len tipat da kumai ba kala shim ya karai ya ban wara ka ni khangdam kala ne am tala shmai tam te pleng jong ni jing khangdam I ba ka don arbanta ka don hi ke jing tieng ka jing siir habedei ba ka jing postet jong ne ka klam kata ke wei ke jinge ka ba ba de ke I ba ka ta ru ya ka yo ka kot bat ka mai ka ji jong kup siliang sam siliang tikini arbanta ki perlong teng teng ki beri ke perkhat hakut la teng teng ki yong dai ingin thau ila enti kunu ban pendap jong kam hi ngasam te pleng jong ke jinglong jing man jong kum kata ka station ya jong ta kum kata ka ya na kaliang ni man se ya kaban persang hai bor ber jungi bat phai khma situ ki yin ki lo ye long sam ki be kendu jinge om tang kata ru ngil ai ke jinga terlang ka bacan tam kham tam bat ki dor bar snong mar ngi nom la ban len je ke jing sisa ba ki dor bar snong de ki wei ki blami sakmat naduk macam snam banyas ai jinga terlang kham tam bat ka sarkar ki dor bar snong ba pher ki la sim la ka jong kumta banyarap bat persan borba sarkar ban kon persa ing ka khlam jadi lor kata benta bangi kum kaseng dan ka jingket kli ya ka bangi snok tilang bodor pasno ngi ai ka jing kersan ya ka sarkaru ka bai kon persa ya ka khlam lang ba kata kot ka khia ka khlam kam dei ba ong bangin hab ban kadat tang hidu kenong penyai snong ba ken ya kon persa ne ka bor sarkar ne ka tanat kot ka khia andai ngi so thu ba ka jingket kli ka song ha wei no song snong jong jala bro ka wei namar ngi sim ba kajing yada kalong wa kham khrau ban kajing petkia tela wei pui no snong mi so tho ban ngi shim ya katakalat kanti ban ya khun persa na khlam ngatharai kanam don jing kanu gunuru ya kabangila ban penduna jing postet jong khlam mar kum kalong ki tayo pladap ngi isher kai kajing ki postet jong khlam teng teng ko poi pras ba khandai spa palat sia jaru te tang tin manta asngi asngi I sedang ban hian khlam te ngi kwa ba kani kajing sim pentalang jong wei pui no snong kandai ka wei kalat kalenti ka ba ngila ban minimize ka jing postet na khlam te ngasgo ban ong ba per do persnam khamtam tungin sim ya kane ba kamdai bangin kensting nomar ngirang dai ka jai penriu ka barat ladang kensting yu soban kalong shop ka khlam ne kan jenrat ne kan penwara kanu ka jing susi ya bun klong yeng kan le kandai ka jing tunong ya ka jai penriu ro ka wei ngi su detect nang su syam ya ka wei ka jing duna kalong ba ka ni jing penslur ban ya song haji kalong ka ba mensau ngala ban ong
Balai ngakran kumta kamut lada dei kini kiyeng ki badan buon kamera ki balak ban ya pharia le balak ban ya khlat lalaga jong ka nu kamera som nu kamera set kumta ter yol se kila ban manage kumta ringin perkhat kini ki nong sawai pade kat sem jan jaruta su mta ka yeng badan nong sawai la ban nong phau ne kasan kan ra ki penon kamlang raju ka komlet sabar ni kan tairu kinam la ban bin tie ni kata ban ong ban sumar kerpang ni daldi ladi kandan gajing ya khle lang mi klang tinang tu ikan kan kasnang yebet ka pasang ki unta ter jadi hita penta bawa ngisa ya do sidor basnong ter ru ba ong ba ini sem lang jir khle lada dan menu bayu positif ngamdai pensong ying ni ban bu kerpang kum kale ka ya ka sem inisiatif kum tu ngi ka kitu bayu positif ka pun ya kan ru basnong jau i ka pensong ti cakap mangi kwa pan ker ya kani lada ngimla ba segregate ya kani mut iba tapi kangdam saarnai lai benai ru iba kana kiu sina kiu to ilo se sokar ngi klapan mi bekan sasna te prefab struktur kum ni utai tengit ba sokar kana kapan kloy kene ngimla ban tip ngi khlam lano kan kot dan ba ong kan sawan ka that wif ka ba kata su i khlung ru tilong ngit ba sokar kapan kre ya taki ek ibro khot nang ba swa ka por kan dir markum ka kalong ta kani ka jinglong ta kalong alam jaga sokar ru kadiban simkhya ne kam namarada an kore ak por bala saw kala khlut ba ka ne jing jelai jung ne ka jing pangkhlam nga thrai ta por kan sa long out of control ba government ro te shaba kan wan lap kum ta ka ya ngit ba kan don ka jing sothu ba kan le hombok janai ba janai pat nga shuong tang ka we kani ka jing penslor ba nya shong hayeng iba ka don ka jing ma kala ban nang pen sapreng lu shu la dei gitu ki ba kuda sistem ni ki bom da sistem hokru ngathrai kan bahasbun lari ke bu no jakap karpang dei ban ong ba to ya shong ba hayeng ya sumar ba hayeng iba kadon ka jing masah haba pen pa ya kajing solam se ki nong tre ka koi ka khia ki bara du no ya kajing im na kani ka khlam ul ong ba kum ki nong song snong ki dei ban sim ya kalung kor haladi simet bat kam dei ban kadat ni pencet tang ha ki we kum ha ka sarkar ne ka tnak ka koi ka khia ni ai men sim ya ki nong tre jong koi ka khia na do ki nos ki doktor pat kum ta ter margidei ki wei ki ba khmat tam ban ya kersum ki le seng man ong habedei ba kani ka khlam ki bala khen do ilo jong ka kot ka khia ki bala i du wa ki jing ka sam tang nam ta ka jing pit jing biang jong upai ba nu snong ro jala ro ko wei hot kum ba pau kot kubon ngadu ya arngut kita ki nong tre kot ka khia ki bala len na di nam ta ka jing pit jing biang jong borok lang hanrei hapreng jong ka jing yat len ti ba per nam la ai ban len je jing isa kadon nge jing stu bakla yu se hung ni hing tai ki bari ki ong se ne khlam kam don kadai tang ka politik ule kam tai henrei ka i jing karpat ka baret na kaliang jing ka seng se pa ba jong jala ba kham tam jong chait ban riu ko koi ka long ba to ngen sim ba ka ne ka jing langkor halade simet na kaliang presiden ka KSU sengkeme ulakren ru habubon kiman nadu ka jing shakta ki nong balasni ka jingram dor ka bai hostel khamtam haike hostel simet batru ul ong ba kat kum ki jing khen layo i ba ki jing pang kala hiya ra ki ni kisi henrei kampat de ban kensting yo kan wan ra ki jing sosi namar ka jing ki ko khlam kan wan ra sakoi pat ka jing e katai ka jing yap than ngi lai i khamtam ka jing persngau jong gabun balang ka jing ut sorom seneng halor ka ne ka jing la ban ong ka jing kiu jong ne ka dor ka bai sumar ki ba pang ba stom khamtam bayo in jing pang covid kabel kalong ba silak sa jarong ba hoi kita ki hostel ki ba ki pai ba ki ya persngau kalong ba ka dei sini ki hostel private ki ba di penyak ki beri smet ni kan niam bukta dei na kliang ko seng ko mangi ngi tho ba ngi ngim dei ki no penyak ki hostel ngim tep ki jing wet chwa ki ji ton kang hostel hakanur kom ki sumar ngi ngila betep ngim dei expert andai ko man persngau ba ngi labu ko jing karpat pas ngurit ki hostel ba per kalong hakum gene kapor kani kadai kapor bangin hap ya khon persa aklam kani di kapor bangin hap bani ai tilang jag jon kam jom bun balang kam dei kapor bangin ya perkhat akum ni kum tai kin tu yakin no kili ngi la bu ro ka kerpan ka cing tulang kalong ba en pencensor mateng teng hi kum kolong mata pada kidai ki long sem baduk batang khasan ar khojar kalong ka sitom yiki bekersi ke ben tinga thrawat ki hospital lu ki wadi ki hostel private lu kena pej lagi yo pen pej benia ya kitu ki long jing bajan jarok ila bandon konuno ka special consideration si kan long jing ku bakra nginam la man ong ba plaj e borok khat
yul sekidon long ying ibla ban siru kata ngemla ban kadani e handai pada ki pai khmat karpang sisa ban ti bani ala di wan ki long ying sem ba janjar hok matrai la kadon gunu ka jing perkhat karpang ki ru kandai ka jing rap kandai ka jing akti lang napta ban yarap along ba kersan lang ke junukam hukum le khmat kia kasan namar langi perkhat kata kabala kasingi kamdan kamai kaji kamdan shu kaban se ke jing pang stom nai kan yu pisa kan stiu ko bai dawai kan stiu to bai sumar kan thiet khaw hayang long kala ban khia du kata kham tam gi long ying long sam beduk tengi ir ko sarkar ngam tep kala pen bet kumno i bakan sakhot kan sa pen sngo lum yikini private stop khot ngim padi i ga no ka akom ko ba mi na kata ngim la ban tep rengit bawa ka sarkar kan perkhat karpang yule se ni ki hok private stop ki i lo jung e la sarkar ka dan lang ka bantak ban ases lang ki ru kan dei ka wei banta bang kini ki private stop kan dan ka relaxation yule se kini ki ka bil bai sumar khnam kalong ka jimun toy ba ka jing aji jing pen khamlong pen suk musim yaki long ying long sem beduk ka janjar namar teng kumbolong tadi kila stom than ki ong nam nu chu ban le kala kiu kala ka bil te kum ta ki e ki wara bon ki singe hen ka khlam te hendrai ka ngi so thu kam dei ka basuk bangin ong address je borok khoi hendrai kum kini ki e balong ham khama ba ta sa ya ka yo ka kot ba ta sa ya ka ki longi long sem bajanjar na trai ka sarkar ka don ya ka jong ka banta ba kan phai khmat om tang ka sarkar boro kini ki long nomi khmat ba pai ba la jet na trai kin le la jong khamram ya ka ba kan persang lang kum no ban address ni jing e ba pai ba ka ndo kum ni kleman hi kum makran nong kong ba ka don ni ka jing ta ba teng ni la i don belas dang man kran ba ka ban se ka thom ro ka sang ba beri la hab ka tar ke than ka po ba ki pe yim don khaw ku no ban pandap pan biang ikun ti kita hijing e kiba hau hajing long peru teng sokut lat no te hendrai kumbangi lapan sengau bat ka sarkar ngi i teng ki statement ba pemi na kaliang government ka maha menta kanti ka namla su penyarap pa ka sarkar la duna pisa na kaliang jo seng i kran ka basai ba ngim sem ong ka sarkar ba penyarap sarlansar ya barokhat ngi sothu ta ka jinge hendrai ka e bangi pen sengau sarkar ka long bahkan pai khmat ye tu ki long jing long sam ki kendu hok re chinge nama teng la da pikiran phangi nong balas ngi teng ni ong la pi ong te kumbolong ki si blai no brong i kia tri kia ai ti kamon ti kediang ba sarkar ki corporate sarkar ta chik khandam ke simlai mi banyak chin setai ru te hendrai mtalar ki kadon ka chi ong kan pli du kan di marbam arsin stio ru ka jingkali mtala da ka pli tu kan marba makanaru lar kim don bisa kumnu kunyo ban thi te ki jing ki marba madi kol kom ki khaw ba uni kum tai de de lo ta benta ka bangi pen sngo sarkar ka long ba kan phak mat kerpang kham tam ni ki long ying ki ba je kan du hok ka jing e kam don ngathrai ka nam don nu gunu jing e hoi ki ton ka jing e hi bon ba ki liang sarkar yu se handai ka e bangi ko pen sngo sarkar long ya ki tu ki kam ki badang la ban ap ka shonong rem ka chong hok sarkar ban phak mat kerpang shwa ya kene ka chik kene ka thma ka ta ba ni hap ane khun ar panta ka thma phanga khlam mat ka thma phanga yo okot ka jeng kerdu jong nong snong jong chalai bor ko wai te ngangit ba sarkar kan sa phak mat kan pe kerpang la kalong ya ki ba balasngi la kalong ya ki tu ki ba shu kamai chakpo la ba shong dijing di ki rut surok la kalong ki nong rep bat kum tar ter ki bon ba ki chinge telang ba ka jing la ka kwa ban sim ki stan so jingdon ki longi long sem ba kerdu la kalong ba kamai kali ru ngasrai taka ba sim tang jing khen lang ba ki nong penya tharu tangga tang ngasrai ka sarkar kan yo ya ki number ba biang knang ba kala ban ajing rap ban jat ba ki chnong ki tharu number la da su sngap la kim ya sta ka kim le humbok ngasrai kenam yo ba jing khen ba pura ho ese ki don ki tu bol register la de nda ki don bu klam register ki bon ba ki jing kam smut bangen su ajing rap tang kitab la don register ba don kerteng gomen kidang bon abiken yap no tu bom don kerteng pom katangi nam la ba pediang ndai hukum kene klebman ngenam nya thau ngenam ka sarkar ngai ba kan nam thau ki i bro khoi lai kan phai khmat kerpang ki nong snong bu pura jong jala ki bla ban yo jing rap hukum kene klebman hajing sha na du macam snam ga de persngo ne kam ba hot ngenam la ban len ki jing sha ba ki don ni ki long yi long sam ki bom sam la don kene kat ro chan terai hukum kene klebman ong ba kim dei ba kan bam ja tang tu ba don kat ro chan ringi kwa sarkar ba kan pet lang sar
ngikwa ya ki bor penya na kaliang district na liang trong ka supply do kan ai instruction ya ki dealer ya ka bakan phai khmat lang ya ki long long sem bom samla don ka katoshan do ta ka bale ya ka tanga thrai kuma kan poi biang ki snong ki thau ki la man panchi cha kino ki long long sem ki ba janjar hok ba bom don ta katoshan la kum kita ro thrai la ta sarkar ka don ka jing mang kluj ka ba kham jin sur sim nga thrai kala ban le ma kam dei ka kam ong bom la ban le kadon kalanti ka bakala ban le kan thau ki la tunti kuno ban ya kene tilang ban ai ban talang kita ki long long sem ki ban yo ban talang nan ta ka ba sarkar kala mang kerpang wat la da kim don ta ka katoshan do